Ani tai se ba dang than. Phi re phi mati kata em? Thik ni bi kynbit. Kynbit se hap su slap ro. Thik ïa ngam katai. Te katai te pui. Ka thar ta ka thar ta katai phi mut ka nalak katai. Katai ka dang dei ka third top second hand. Ka peit da la thit second hand sa. Bi na jepte na. Ya. Ya, mata. Sule ta na pui. Phi Malaysia na? Nga Malaysia sharum kata. Oh, biang steng. Ei. Nga mut ïathuh kumno. Nga la thied Thar te. Shisha? Eh? Shisha se? Okay. Kano pat? Sa ïong su rah kumno su bule su buat. Ni phui rah kat ka Thar su. Shisha se? Te? Shisha te? Long phi mut kat ka Thar long su rah kai sa. Si ki surok shnong ki surok dong te long wi. Ani ta te la dei wan peit no shing phi ta. Ta wan te. Mo. Mo. A few moments later. To pynai no sner sat alek buk. Te thon sa ba dia hai phi sat. Nga la kwah peit palat te. Bas me to. Tis. Rau duk no kyndong li. Kumtu ïa ui Thar mano mano ni. Ba ïa khoh re. Let's go. Hano? Ngam pynoi ïa. Wei. Ar. Lai. Oi, tas ti.